Ya u Enoch kum ubreu laju nyau buram bah ka jing tho jong ka Bible. Handai ka balengo kolong ba balai ya ki kitab jong upat laweng bat om sim la kan thup lang ha ka Bible. Ka ka daw ka bala pelong ya ka kitab u Enoch man sya ka tai. Tungin ya pej. Ka daw ka dei ba ka kot jong u ka keren company a sya phang ki angel ki bahyar na beneng. Ki bala sim tengah ki kentai beriu. Bat kita ki dei ki Anunnaki niki alien mengikut akajuk mentah. U Enoch. U Enoch udai upatamen jong unowa. Ubri ublayo ya ka jing tha ban sina ya ka lieng. Hasua banja ka jing silai Kat kum pa jing tho tablet jong ki Sumerian. Unowa sim la sina ya ka lieng ka bahe kumbangi mudur. Ndai lap tha ya u ban sina ya ka lieng ka barit. Ka ba pelun kum ka pliang. Kijing tho ki bala penmudur ba unowa wan laman ki sijur naman ki jak jing thau bat penrung pat yaki ha ka yeng lieng kata ka dei ka papa kala unowa klam lek kelang perthai man lum ki species jok ki jing thau ba pher ndai la pathai u tang ya ki tu ki badon ha ki saudong sakun jong u haba ong lum kam semut ba unya yaki marat hapo ka lieng ndai usim tang ya ka DNA jong ki bat stur pat yaki ya ka ha ka DNA bank kabadon hapo jong kata ka yeng lieng hang di kam sembut ya ka lieng dieng ndai ka lieng nar kala bandai ka submarine ka bangam sapo ni ka aircraft ka bahir ya swing paro angut u Enoch bat usidra ni Noah baki khot kam hadin kide na ka ju ka pateng long yeng ki balayo banya sem banya kendu bat kita ki advanced being ong ki aliens ka ka pelong ya ki aliens banjit kerpang ya ki breu kajing tho ka ong bah kapur bah khaya unowa baro ki badon kentup ka kemi ukupa ki lengo ba umlong kumaki hindai udon ki khmat ki pasat pernah kum kasni do jong u ke balik kum kayor kum do ka kan kala manglong haba deng upai kan riu do yong unbi kala ma umar we kan de ka pensuba ba unowa udon nya ukupa aliens ni Anunnaki lek sing saya keren kamhai kan ni hakawai pat ke video Idong lain kot kibri kumbaka pau ka Bible kibri belarong Enoch abducted deki alien. Uwe na pinang jong kita ada Enoch. Ka Bible kaya tu tang sisin kat ba ka kitab u Enoch pat kaya tu bakalaja bunsin. Bat man la kasian u Enoch ya tu siapang ka jing siam experience jong u. Ha kata ka trip ki aliens. Susu Enoch ha ka kot jong u batai siapang ki sipo frotap jong ka beneng. Nang kong uya tu siapang kilo ka laili uslap nang tau yu i ka perthei ka bapelun kum ka bol upoi long bai ki hau ki klur ki met pendeng ban kum ta ter khadu hi na ka jing patai jong ula masuk tu ba kita ki experience ki jing tip baro ki dai ki bawan lang ba ka jing siam ya kandu ha kata ka jing ya lenti jong u long ba ka UFO ka kitab u Enoch ka keren du siapang ki watcher ne ki angel ba ong ha ka Bible ki balong ke jing thau ki bapej bat kemi na sun ke jing long jing man ukhun ban riu ha ka video ba dep penya keren siapa kene watcha kat kum kitab Enoch ki angel kat kum ke Bible bat ki aliens kat kum ke jing khot ka juk mata kini ki hiarna bendang bat sim tengah ki kentai beriu bat naki lambi ki Nephilim ndai namar baka anjo ki Anunnaki kamsya baka bendang bat ke perthai kan ya snot Ublay umla panipoi kha bat ka beriu an ka khang persya ru ya ki blay Anunnaki makin penpau marhamat ia ladi hakmat ki beriu ki Anunnaki ha baki har ha perthai ki kup iladi da kawai pat kadur hasua bakin pau khmat beriu kini ki Anunnaki omtang baki poi kha bat ki beriu re ki hikai ru ya ki jat jing start ba pher kadai kan ni ka jing start tree of knowledge kabala penpej ya ki khmat yakin kibri kusutu babaro sikata kilong tang timrau balasna ki tang pentik sir kat ba kibri kinang start kat tanang du bor kiblai juki suki kan ni kepelong kibri makin dom sengap kin tiang kin ngechu kiblai juki ndai kita sedang ban im ban le hala ke jong kaman kan ni jing le ki Anunnaki bak kan ni jing saila kibri kala penbita lab ya u enlil ubalong unong sinsiar juki ulah pak dak khlam jing terkhong ga khandau namar dai ublai uba kontrol oleh ka swing beneng
ula berbi lut ya jing tung jing tep kanang makin yap tengan haba trai kat jing tengan umut makin wan pendam ma upan unla pat ma upan unyo berkontrol ban phak biang yaki syakakam kabagi jutrai barok sikata haba kanai kam tarikam kadu upak sendon daga jing silai kum ka keput penyiap menduk jat si sendon ya kita bom don syu ka jing songu ya laki jong ki kendra ki belah tau yaki ka Bible ka keren bunsian siapang Inok la kalong ha ka jutang barim kum ju ru ha ka jutang batamai ka ainam ru ya kum ubri ubahok ubayai rengkat berublai ka jing long hok jong ka pensu bahai ublai ula pha ki anggal mandong imno ai syabneng ka Bible ka aja ka yo Inok aka handai ka kentaj pat penpriang ki jing tho jong hatu bale ka mo kadau te kadai bet bagi taki beriu ki baju bat ya kabor kim kuat man ayah upat ba ya jing tip amar ki tiang yo kendu no kabor habadu kabor kendu ru ya jing sensiar nama kata ke nyalek ban buri ya kindu ke jing tip ke bumi hap dori hap sur berki ke nyalek bet ban penkiar man set kut set selung tang hapok ke sau kon ro hang tambit sengi kin besar kin tengian kin pendap ka jabi yang ukhulung kena tang dak jing maya kila simno ya ka janur syaladi bat I satang kajabi yang ya umrau nang ni pat kencunya napang kum ya ka belang kemasi